Welcome to LSM Official. Parlok kajing shah ban ben, kajing shah niewbein, kajing shah ben, bat kajing shah penyab ben. Ya ki kena not is kat ban mi kisngi kelanang jelai. Dang ha kini kisngi ki badang syudap wei ukna pule u bana Tripura ula syak bat namar kajing jur kajing mensau ula klatno uta udai u anjal Chakma kena ubadang arpu sau senam kerta ubana Tripura uba pule MBA final year ha Deradun Uttarakhand ula klatno menhaka arpun nyotarik Desember ajar pesan ha kajing mensau jur lomba kajing syakso kadba udang lej thit jing thit patla upara kiba pule ha Uttaranchal University si group kibriu kilawan thau jing klumar bat ki ong baki day ki China leni ki nong China u anjal Chakma u object bat u ong ba umday na ki China ndagi day ki nong India kadba udang pensisha ba uday unong India kini ki riu transnam kila syo bat kila bom ya ki baro arngot ka jingjia bajia menhaka khandai tarik namar ulaman saujur na kakli kakejat bat siliang kamet bat kalakta wat hadu kajabing warla la sumari u ha hospital handrai kajing sitom kabajur ula klatno ha ka arkun nyau tarik jong mentau nai perlok ki jingjia kiba kumkine kimdai ki jingjia kiba dang syujia tang menta handrai ki khna lani ki briu jong kanot is man kapor ki shat ya kendu ya kabakum kine ha kini kisnam kiblet te nomor kata kum ki pajwa to husiar lada ngilek ne pha pule ya ki khon ki jongi namar ka sarkar ru kam a jing singan bat kam sim kano ka jingyada tat nda kilaklat kisayo ya ka jingyarap ka song pisa kumno inle pajwa kat shabaphai tang ki jing sudah warlangi im bat ngi don hapo lakajong kari tang syumi alakajong kajala ki jing ki babon ngi umat kublai shibon.